đang kêu xa yên cho ngũ Trai chính sự khá kỳ yên kỳ xem kỳ cho nghi chính sự khá kỳ yên kỳ xem kỳ cho nghi chính sự khá kỳ yên kỳ xem kỳ cho nghi At bangi đang kêu xa yên cho ngũ Trai Vayaro yu Trai ken rada Alleluia Vayaro yu Trai ken rada Alleluia Vayaro yu Trai ken rada Alleluia Các bangi đang kêu xa yên cho ngũ Trai Tu penbenar ya kan ni dah kejing rasa komen. Tu dah pentip ya kata. Tu dah ai ke kubur ya kan ni keleng ke percaya. Dah ya tu artan utrai ula pelaj ya upai jong u Alleluia Alleluia. Aga kerteng kupa badu kun badu mensiam bakui. Amen Kajing ay Trai jong Yesus Kristus kajing ia jong blay kupa lembag dia selaw jong mensiam bakui kindon rengkat bad pi baro. Ringkat pahiro Uhaman ku perabi baro. Kani kasi Trai ba Hynriew hakapur Paskha. Kadi kasi Trai hakabamangi ngin puson halor kajing iya. Paarpan na sungu Ifrat Pascal Parish Priest jo kaying maniba. Ibla ailat yang banganyo banterwai ni kamas bakuot menta ka stem hagan ni kajing dam kajing rakhi sau fusan snem kajing long lengdo jonga ublay ula jiel ublay ula mangkerpang bakadai hok nak penta junga bangan penpau kajing songu hagan ni ka stem ring ba kajing ailat jing para parish priest para Pascal bangan yo banterwa yak ni kamas bakuot marway hakmak ni kaduan ai kublay yai duai nak benta jung ir umju ba in koi in kia namar ide uta missionary ude uta uling do uba duai bun ba ki bapangi bestom rai nakadaw juga ni ka lockdown nakadaw juga ni coronavirus simlala syu banle yak tikikam ban penkot penkia banduan yang tu bapang bestom dua itu kumju nak bentai para Felix lengkoi beri principal juga di bay Savior imamai ilawan ban simti kum principal juga di ke school jongi to indon kami ka pai bakoi bakia ubler kumju unang tek hari jingkeru halor jongi dua nak benta kini kinong Trai kihiman ki paraji kun samla ki bapet na dong sidong ya kini ke Paris jongi bat kumju ro ubler nang kerana jingkeru halo ko jingkot jingkia halo jikam ki jam ki ba maki ki Trai nak benta ka jington kam juki pai ki jong ublay ai kublay kerpang yakini ba hilarious barbecue ba kani kenhuan le ba kani ka saskom ba ki kwa ban pelaj nak benta ki prabangai ki bala ban shimenta yakani kamas kuon hagani ka siu Trai ki Hynriew ublay nong tek rai ki jingkerku ki jing Trai tom juki ka kam apostol juki rumju kalong kata ka kamu bakrau tam ka bamaki pen priang nak benta ka buram jong ublay di ku men ku prabi baro kani ka digasi ka bakerpang tam ka bagi khot ka mada sidi ka sngi kan mau buram ye kilong kume baro jong ka pertai isngau don bong ban yo kan mau ye yaki walada umla banwan syakani kaying mani handai mafi kilong kume ki badai kata aslam jing iye hakayi kasam duai nak benta kayi kasam la jong
Duai nak mentagi konikti, duai nak menta ulok jong pir umju. Ai bakani kakam apostol jong pir umju kan yat kelang saudong kepertai kam tam hakani ka archdiocese ba pilong ki apostol kum kamar teisi kabri ka apostol joko jing ien bat pinjo ban priang bun bagi jikarhu lembakani ka mas bukhoi bangi terwa kerpang nak benta jong pir umju. Di syo ben terwa gani ka jiknya bakhoi bat ban ai ka jing kublai yakini ki burdan bo Christ College we wan ban yarap lem hakani ka masuk huat ublai unang teker hai yakani ka jingkhot ka jung ublai yo kumnu makir umju kini yo balong kiling do la shali Sngi hakata ka jingkhot jong ukunran nakiying ka sem jongki ke menta syo ban terwa ka jiknya ba khuat ngin pan map nak ta ka jingle bakla ka jingle palan bat ki jing ai bas pun tam ki ba ublai ula teker hai bo yai ma bi pop sang jong ibaro. Yamila pa ban pan koi basusi na do nuod go try to Sngi Go try to Sngi mi walwan ban khot ikinong pom go Chris to Sngi Go Chris to Sngi mi ubashong hakamon juk pa ban yesalem nak banta jungi go try to Sngi Go try to Sngi ublay ban bo bro ni Sngi yangi ban dalamam na kipop jungi unyalam yangi sya ka jing em bom jukon. Amen. Try to Sngi Ram hu blay sya jerong. Puram huglay siya Jong at hakendang Jiso aki Hynriew baro badong gamon bapa niyaya royame inambat ni mali niyay pendron burong banis yame Trai ko blay simnay kuk padon borbaro kukun marwe yuk paku trai Jesu Christ ukun lang brodu blay bakit kipok pertay Tupiang kajing kerpa Tusyo senayangi Deitang mami baku Deitang mami utray Uwe bahakli tamami ko Jesu Christ Mami bayay long blay Hajing ya long kaway Badu men simbaku Agapurang mukpa Amen Tongin ya duai Ublay badon bor baro to pelong yangi ban rakhi daga jing riu blay ba shirhem yagini Sngi joko jing kemen yagi ba ngirakhi hakaburam utrai balami pan baya kata ka bala penmenta hakani ka jing leaniam ai bangila ban pensisya borobor hakikam kiba ngile terwa na ka benta kani kasikan mau buram ya Mother's Day kasikan mau iya kan mau buram iya kilong kume baro jokan ka archdiocese ba maki kilong ki apostol kumbalong ka kume benang kamarisi kilong kinong lek pen priang yang ni kubur sigi jait ben riu baro
ken long kita bante ya kata jing iet kami hau kupa badagi khoni kiti hakiyeng kisem jongki baro katerwaru kumjo ko jisu beje hakani kelingku saufusan snem joko jinglong lingdo so blay jonga badakata jing betelenti ke jong musim bakhuai bagi jing betelenti jong jisu bakhot yanga syakani ke jinglong lingdo ai ngan yo ke jing ko jing khia lim bagi jing duai lem joki pai ke jong blay ai ba ke jing duai lem jong kitu ibadai nak ye ke sem jonga bat kumjo ro nak benta kini ke jing tmu jong kitu kiba wan bu hakani ka step kinang yo shushu ka jikar hu ban wara ya ka jikmen hallo jengki baro hagi ba pang ba stom ka jingko jingkia hagi tu ba syam la not ki khun soi kurang li bakin yo ka jikmen bat ka jing don jong disu lengba ka jing arab lem jong syakri jong mi to ai ba kani ka jing akan du jongi hakani ka siu trai jiko jing ien kan wan ra ka jikmen hallo jongi iwei pa iwei Dau trai jung Yesus Kristus kuon jung mi uba imat basen syaring kalbat mi hage jelong ka wei jung mensim ba kuon wei ublai junom la junom. Amen. Jing pulih naik kam jong apostol. Abau Petrus larung, Cornelius la priang subha ya u. Mau ladiam mai kerja jong u, mau langu ladiam ya u. Hynriew Petrus la penyang ya u bat u laong. Tu yang nama ngahiru ngalong tang Hynriew. Dia Petrus la sedang bangkeren. Menta ngasau tu dah sisa bau boleh juliak siliang Hynriew hamanlah kajak bendeu yau ta ubating buram ya u badu balik ya kabadai ulong belah pediang subha u arbau Petrus udang kren ya kane mesim bakhuat ulahial halor kitu baro kiblas ngap ya khtian bagi rungat na pediang jongki malaot sia kilawan ringkat batu Petrus kila lingo nama apa ya kajai jo mesim bakhuat ati asai wad hagi gentle nama kila asngau bagi keren bagi khtian kitlian nang wei bad bagi yaro ya ublai nang ta Petrus ulah keren hatu dan mau bala bangkang lat ya ka om nak benta pen baptis ya kini kiblio kibalayo pediang yo mesim bakhuat kumbalayo mangi kumta ulah hukum ya ki mansyak pen baptis hak teng ju Yesus Kristus nang ta kila karpat ya o bansa marki sakatu ke Sngi tien jong Trai Nghi songu yau blay. Why you try? Why jing why temai? Buleki kampala. You try kajing why kabatamai? Nabu try ulaleki kampala. Ketika mon bat sang tiba ku jongu Kiwan lam sing penim jongu hangi Why you try Why jing why temai Buleki kampala Mi try you pen lala ka ching chong u pen pau la ka hok la ki ben ri
Dajingit bayai ne utrayuba Kakular gula ayu Israel Wayu try Wajing watemai Buleki kampela Dibaroshi perteki layoi Yakabor bapenemu blejongi Yarisa dajing men pertai baro Wayaro yakeno yu blejongi Why you try? Why jing why temai? Uleki kampela. Jingpule na kashiti banukong Yohanes baku. Oba ije, tonginya iwe pan, naba kejingit kalong nau blay. Ban yauta ba yala ka nau blay, batu itu yau blay. Tau bom itu yau blay, naba ublay ulong kejingit. Akane lapan pau ya kejingit ublay hapdeng jongi. Ba ublay ulapa ya laukun bamarway sya keperteng kenang ba ngindu im dau. Hakane don kejingit. Bangi lait mangi yau blay. Hynriew maukeng ulait yangi ba ulapa yalau kun benlong kejingsiu kuna na kebenta kipop jongi. In Jong Trai. Ngiso yau play. Why hallelujah ya utra hallelujah ya utra hallelujah ya utra hallelujah why hallelujah why hallelujah why hallelujah ya utra Jar bai yanga unkongu ya kaktin jonga ong trai bat ukpa jonga un ya u bat nginwan songne ha u Why hallelujah ya utra hallelujah ya utra hallelujah ya utra hallelujah why hallelujah why hallelujah why hallelujah ya utra Utray dorengkat bat pi, Rengkat Bapiro, kajing puli nagakosvel bakuit kat kum Yohanes. Kaburam Hami Putrai,
jing ie ke bakrau tam ialah kilok kalong ban IT la ka jing im na ko benta jungki hakata kapor uji su long halagi senran kum bau kupa ula ie yanga kum taru ngala ie yapi to yaisa haga jing ie jonga ada pisumari hikum jonga pin yaisa haga jing ie jonga tikumba ngala sumari hikum jong kupa jonga bat ngasa haga jing ie jongu ngalia tu yakini ke happy kanang baga jing kumen jonga kan dup don happy bat baga jing kumen jong pi kan dup long kabapura kani kalong ka hukum jonga ba pin ya ie markeliang kumba ngangala ie yapi om don ka jing ie ka bakam krau banyakane bau briu ula bandon bau briu IT ialah ka jing im na ka benta kilok jong u pilong kilok jonga lada pile ya ka ba ngahukum yapi ngam khot shu yapi ki syakri namaru syakri tip ya ka ba ukun ra jong u ule Nrei ngakot ya pi kilok. Namar kat ya ka ba ngalayo snow na ukpa jonga. Ngalayat hu lot hapi. Pim shim la jiet ya nga. Nrei ngakan ngala jiet ya pi. Ba nglatung ya pi. Ba pindup lait. Ban say uso. Ba uso jong pi undup yaisa. Di kumta, kat ya kabapipan na ukpa, haga kerteng jonga, ay ya kahapi. Kani, nga hukum ya pi, to ya iye markeliang. Ka gospel jong Trai. Kajing ya ro ya mi ko kres. Kuhamen ko parabi baro. Hakan di kesniling ko saufusan sem juga jinglong lingdo jonga. Na pensyong nong rim. Hakan di kesam ke ba Hynriew fulai. Ke ba ong ini kentian. Ablay melong ublay jonga. Yami ngatrang. Kamensim jonga. Kasliang yami. Namar ka jing i jong mi ka khamba ban ya ka jing im kirimiang sintur jonga ki yaro yami brobo nang tapan hakamutu joko jing long ling do jonga balajiel do director hang tiapo madras punamali Shua bangan shim ka jing long ling do sa kumba shibnai. Ila penwad ya ka di kamutu ka basngaw tenat hadu takata. Ka baong banwad jing iyen ban jing tengen hagading pna ukris. Banwad jing iyen ban jing tengen hagading pna ukris. Ngasaw yahab jing mod bat kani kamutu kabau ni uling do umdon shu ulali bam kuai sing jong blai ubari ublai ubatip ya kajing long jong ki berdar ki basa hang tai hapo madras punamali ban hadien bangalawat jing mud na ila pli ya ka bible bad ila ong ko Julius shim ya kani kamoto nak benta ka jing long lingdo jong pi sang kumba lai benai ban wat jing ien bat jing tengen hagading pna ukris ko men ko prabi baro hagani ka siu Trai ka ba Hynriew
kabangal ong api kadigasi utray jing iye baka yahab lo kumju hagadigasi kaba ikan mau buram ya kilong kume madas de kimla pan leish pogi mani kimla pan rakhi hakar kong bakam perpang rei halagi jung ying kisam pila banduai pila banlong ki apostol kum kamret hesti kum kiwi pat ki riu khu badai badai na katakadaw baka ni kasi buram ka bakarpang jong pi kilong kumi shim ya ka hesti baka long kanong pait kanong sumar nong betelan tiya pi pilong katakanuksa hakayi kasam haulok jong pi hagi khuni ti jong pi banda kayi kasam jong pi duai malakasi baka jing khwat jong blai shika jing iye ka jing khwat jong blai shika jing long lengdo riuniam sestar ban yo so ta jing khwat jong gisu ali tu buat yang ngan pelong pi kinong tong brio kadi kamram jong pi kilong kume ban pengam jeliu ya kani ka jing i ka jong blai baka dei shu kata ka jing ai so pha ka jong blai bahala don ki bami da ka yeng asam jong pi ki ban long ki leng do ki riuniam ki berdar ki sestar kalong ka jing karhu ka bakrau tam tinga kentui pi kilong kume ba iej baro duai ken malakas ni om dei tah kani ka si buram ka bakrau tam ka balang kan mau buram pi mentaga sirai baro shil da ka jing er kan baru kupaju ka yeng asam pien shim kia da ka baduai malakas ni hakmat keduan jong Jisu hakmat keduan juga di bai mercy hakmat keduan juga kami boleh kepada isi balak umno ublai unjiet ikun jong pi bakin dia balong kileng do ki riuniam ki berdar ki sestar ki bantrai hakleng khaba ka jong utrai di hakani ka si utrai ke Hynriew nga iye ya pi ikan tien ki bangju snow berbor bat kilong ikan tien ki ba snow tenat bah ban yo snow dekat-dekat ki babun ki pendan kam hok ya kani kentien raidon ru ki pendan kam bakla ya ka ujisu haga gospel ka ba menta ka si uang om dei ma pi ki ba la jiet yang ngakan bala jiet ya pi ublai syo jing iet bat ngi ujiet ban ya longlok bat ngi tang baka jing iye jong ublai ka phe na ka jing iye jong i ublai jubu kendon ka syong hangi hi bangi priang ne em ban ya lang lok bat u aka beni ka jing rakhi ya ka jing dap sau san snem jo ka jing long lingdo so blai jonga the Archbishop Stefan Prando ubamo ulabu jing iye yanga bad ujisu bad ipa jonga habai lai lam yang aban ya kendo ya u hapok aying bishop house nem shijar kandai spa Hynriew phone i bishop ila on ni kentian ukun jong pi un salong lingdo hakata kapor ngadan tang Hynriew snem karta kala rung haga jing mod jonga tang shu asaw itu kentian uni ukun jong pi un salong lingdo ngam ju i no namar shit palan hang tapu madras ka bangalik ban krekon ki weipat ki pralok kila i no kila wan pai no ispo shilong na makimla ban shai ki jingsien ban mangar kum ju sang khendiat ngalajan buat yi ding jat jungki ban i no ya ka thik seminary ban buat ya ki Hynriew habang la yo ya ka city jing pentingan na Archbishop Prando nang tinapo Genoa ang ko Julius pikan mau du kentien ki bangal karan haka ophi junga hai pa ju pi uni ukun ju pi un salong ling do yaisha shitom tang khendiat po ina katakadaw kani ka mutu
kabla penjiat yang dai tai prorektor ibam don syok ni bertai banwa jing ba jing pengan tang hakading pena ukris kadi kata ka jing syaitom kadi kata ka jing ka bang yakendu hagi jing puli junga hari ngamshim la do jikermen ngala bodi gidin jan bari kentin jing senang jing kra jing archbishop Stefan Prendo bahadu mentang kadang duai hai ilong kum ta unong yasaj unong betelenti hakan di kaling khaba ka jong Trai ngala Trai khat artli ki parish hakan di ka jing long ling do jonga sau pu san snem ngala kendu ka jing ngala kendu ka jing pengkiang rai ngapai syakata ka jing pna jong kuris ban wa jing ba jing tengan tang hakan di pna kuris ngapan pai kala syakata ka jing pna joko jing pentengan ya ka jing juga kumling do hakini ki khadat li ki parish ki bangla Trai ho ki don ki parish ki ba ngahap yale do ibayam ki don ki parish ki baduk ki bakardu ki bahap walenti kumnu ban yo jaram kumnu ban siu tulap ikino hikai ka jing jong ublai kam shimla long na namar ba ujisu ula bu jing ula ai ya kata jing hanga na kata daw ngam shim la du jikermen alang yai ni askam haduk bakun ti hakini ki por banglay ikini ki jing jokoni ka jing ngam shim la yo lat shu wat ban lek jingo i pang ba shitom bali ai sakalmen ikitemen bali tap i bayam balai ai ye ki jing pensle hai bapang bai stom lakhang yanga balai nakadaw Jakarta bla poi nyo pho sau snem ban ngamla balle persya ya kata ka jing ye thu lem jong ki balor habai archbishop Dominic Jala idang im wat khuslai ba he yong shu duai nak benta joki na yeng duai yaki hari wat lei siki yeng jongki yo kumno pin yo ya kani ka jingpang ngala ko ngu ngala duai bangadang yai duai haduk menta di ka kentu ka kerpat bakum bau jisu ula bu ya kani ka history joko jing ya kilang do ka jing ya ki yeng kisam ka jing yang ngaru kumju kumu syakri beritam adon ban gadem krup hakmaju bau nang yai yaram ya kani ka kam syakri sau fu san snem banganang yai ki sau fu riu snem kinang yai betang ya kani ka jing ban lemba ka jiram ka jing duai ba ka jing senral lem jupi ki prabanget ki bahaying bahasam bat khamtam ki tu kileng do ki biajan ublai unya sathe kar hai jing karku bat kumba ya archbishop Dominic Jala abaidang imo ko ba hewat kuslai ngaduai nama pilong missionary bakrau tam ngaduai nak bentajong pi ba pinang yo ban le bun ki pat ki kam hagni ka parish ka ba pila sa menta khat khandai snem ka parish kmi ka parishing maniba hoi pla tiblot na dong shedong rei umla bandit transfer shu shway nakadaw jo ka karta jong pi ban nakadaw jo kani ka jingpang ka bawan hakan di kabansawan hakan di karijungi barokaway pat kumjuro ya bishop Victor Lingdo ibalong kumway ni pamsi ba ajing silur yang mair kumju idwai malakasngi kadwai na kabantaji kumju ipen silur i ai jing tengan i ai jing silur yang abangan nang laaban ya syaprang hakaban lek kita gikam wala dang la yo ikan di ketika arsin rei kadang dei ben habsuma daladi ladi ya kani ka jingpang ka blasar ya ka pertai barakawai ya kani kari India bari kani kari jungi barakawai hadu ya wai na kerpat ya pi kilong kumi hakani ka siburam ka jong pi to duai bagi ni ki ying kisang jong pi kin mi ki kuon ki bari ublai ki biyo se ta ka jingkhot ka jong blai ali tu bod yang aban ngan pelong pi ki nong tong brio hoi ken duai nak benta jong ki pensilur ya ki wat pendu jikerman ka yeng kasam jo pi ka blok yeng kasam jo ka jing duai le ba ka bod jo rusli ba kuai
lemba ki wait pa ikam riu blai ki mama pi pila ki yang isam kan wan rai kata ka jing ya jan jong jisu bat ki khoni ki jong pi ki kan thai ni ki shin rang ti to duai kan bakani ka si ka bangi kan mau pura me pi ki long kume wat klan ban IT lagi jong ki kuon lada ki yo soi ta ka sur ka jing khor ki jong blai ali to bot yang kan pelong ya pi ki nong tong briu kan pelong ya pi ki shin rang jong Perasaan bi baro pada papi baro ki basnap hagi yang gisam wat kelat ban syak shitom ban lenadi ban ai kan uksa jo ka jing ibri ble jupi hagi khon ki jupi ka jing duai lem ka jing duai lang hagi yang asam ka jing duai yo si ba kuoi ubalong ka kabor ba komi benang ka komi juga apostol kan jiat bat kan yaram ki khon jupi ban yo so ya sura jong blai lemba ukun juga ujisu nong penim di kumba manga alala ban yai ne haduk menta kini kisau pusan snem haga jing long ling do omde da de hi marwei ka jing arab lem ka jong blai ka jing arab lem jong jisu ka jing arab lem jong kitu ki ban nang yai duai haduk ni klem mat ka pementa di to ai ken bakani kalong no kum kata ka jing kristian ya pi kilong kume ya pi kilong pa haga yi gasam baba pi don ki khun ki ba yo so ita ka jing khwal jong blai pen silur ya ki ya selok bat ki IT ki hagi sang ki jong jisu bat khamar da tin haka wi gesni ki ru umju kin long ta ki apostol ba shil muslim ki bariu blai bat ki ban pen priang ya ni khubor shiki jai ban riu baro kham tam haka ni ka arshidai jingi ai ba ni ka si utrai ju jing ien ai bagani ka si utrai ka ba ujisu ukhot ya buon ba ki khun samla kan the ban shrang shakani kaling khaba ka juhi kan pasiau hakitin dong skor jong pi kilong kumi hakani ka si buram jong pi hakitin dong skor jong kilong pa u joseph khuoi u bolong ta unong yada u bangira khi menta baro hisnam un yarap lem yaki bakin pertubo dia kaduk sa ju ka jing snoriet ka jing im bajai ka jing im bariu blai ka jing im bayai sha ba ka jing im jing i hagi ying sem leng ba kan uksa ju ka ying sem u jisu ka bariu josem kan wan ra ka jikmen hagi ying sem jong pir kum ju to ai ba kan ni ka si ju ka jing kmen kan wan ra ka jing kar ko do halor jong pi i wei pai wei on yoro jisu christ Jenom la jenom amen. Ini syem na kon kibneng ka selaga basan ka jing pla ka jing nge jing apostol so bhai yang baro nga nge hau blai ukpa badon bor baro unong thau ka benen badka khan deu badhau jesus or mamar we ju utrai ji yo bla pon no si bakoi yo bla kha maria trisati bal shaben po pontius pilatus Sangat nayu ulayap alatep yu ulayap kibayam agasli balay ulamipat kibayam ulakiw syabeneng usyong syakamon ublay pa padon bor baro nang tawan padisya libaim padibayam ngangit humusiyam bakoy akabalang katulik bakoy hagajingislok iriukoy hagajingma pagipom Pada jimi pat kato, pada jimi bam jukot. Amen. Komen ku prabi baru. Hagan di kasih utrai ke Hynriew, kasih utrai juga jing iye jong ublay. Ngakot ngawer dia pi, ba pinboy taga jing tumu, pada jing karpan. Ba ublay juga jing iye. Undon rengkan, un betul nanti ya pi, ba un priang i taga jing duai jing karpan, iba piwan uon hagan di kasdam. Kajubab jungpi kanlong ngi kerpat yame kotrai. Ngi kerpat yame kotrai.
na kabenta ukpa bakoi Jongi upo Francis ki Cardinal ki Bishop bat baro ki lengdo bau blei undon rengkat bat ki ban pelai naki jingma baro kenang bakin la ban im ke jing im kabaru blei manla kasngi ngi kerpat yami ko Trai Ngi kerpat yami ko Trai. ngi duai na kabenta kabalang salensar bani long barbor ke jingkermen na kabenta baro kito kibadu jingkermen ha ke jing im jungki khamtam e ban yang scam ha ke jing shisha ngi kerpat yami ko Trai Ngi kerpat yami ko Trai. ngi duai ru na kabenta ki padar jungi ki baleo na kane ke jingpang ki badon ha ke hospital baper bau blain kota yaki daga keti ke bas ik badap tak jing ik ke jing sebun bakin yo ya ke jing koi jing kia ngi kerpat yami ko Trai Ngi kerpat yami ko Trai. ngi duai kerpang nak benta ki longkmi bahakane ke sngi ha ke ba ki rake ya ke sngi burom jungki bau blei unri unda yaki bakin la banyalam yaki kun kiti kaying kesem ha ke jing shai jong Trai ngi kerpat yami ko Trai Ngi kerpat yami ko Trai. na ke benta ki pai rungei baro balak bahakum kane kapor bakin om du no ya ke jing shanya jungki hau blei Hynriew bakin nang scam ha ke jingei hau ngi kerpat yami ko Trai Ngi kerpat yami ko Trai. na kabenta baro kibriu kibala syakta hakane ke klam bakin nom do jingkermen Hynriew bakin syam jingtengan ha ke jing im jongki kabaman la kasngi ha ke jing ri jingda jong blei nong bu nong thau jongi ngi kerpat yami ko Trai Ngi kerpat yami ko Trai. na kabenta ki doktor ki nos bat baro kito ki bashim ya ke jingkit kli ban ya le persya ya ke jing saprang jong kane ka klam khamtam ka sorkar jungi bau blei sumar yaki bat ayaki ke jingkoi jingkia bakinla ban yaram yaki to baro ki badon kam ya ke jing yaram ngi kerpat yami ko Trai Ngi kerpat yami ko Trai. na kabenta kamen sim jong kito baro ki balaklat no na ka jing syakta jong kane ka klam bau blei un ai yaki ke jing jathaj bom juku ngi kerpat yami ko Trai Ngi kerpat yami ko Trai. Kedua gerpang nak benta kani kesikan mau ika madas de kilong kumi baro joko ni ka archdiocese bau blei trai kenrat un thek hagi jikar hu halor jongki baro bamaki kilong ki apostol hagi ying kisam kilong ki apostol kumbalong kamare thesi kin pen priang ni khubor joko jing ien kin pen priang ni khubor jing alam kin pen priang ni khubor joko jing khot ga jong blei hagi ying kisam jongki pada kata ke jing alam lem jong ka kami bene ka prathisi kinang yo shu buon ba ge jikar hu ban wan hiar halor joki halor ka jing koi ka jing khia jongki ro kumju ngi kerpat yami ko Trai Ngi kerpat yami ko Trai. shu abangan penkun kan dem khmat jongpi ka kli ba fin sobha ban duai lem nak benta kani ga jing long ling do jing ba south husan snem kanang yai shaprang bangan yo ga jiko jing khia bangan lai ni ginu jing e bangala manda reisher hem shu hakani kaling khaba jong ukun joka ujisu hakani ka parishing meniba daga jing duai jing arab lem jongpi ai bagi jing karhu bagi jing kner jikti kaman jongpi haka kli jonga kin wara ga jing karhu hakani ka sngi
Ikini baro ang ipan, daw Kris utray Jongi. Amen. Shim number jirwai lai spa prapolai. Lai spa prapolai. Duyak mit lagi kuat ku para. Au kun Jong ubleyu lajan. Open kila donut red ban piang. Yau sim kaburam bandang wan. Wan Jesu. Right doan. Bamilawan hier na ying beneng. Tuan hier biang minta syaduan. Ulamina kajasim dabing. Ulang beriu nakak ni basoti. Ulawan buit ton yangi. Kaya uha po sempreng jingri. Wan Jesu. Trai doan. Bamilawan hier syashingon. Tuan hier biang minta syaduan. Yadua yu para bagi jiknya jung abajung fi kalong bapediang hun hakmadu blay kupa badon bor baro. Tu Trai Priang yak jiknya ki Jong pi naga benta knyaro bat kaburom kagerteng jungu kajing mentoy padi kabalang bakho jungu baro kawai. Ay bagi jing duai jung ikan keo syami kotrai. Rengkat begini ke jing terwaknya. Bakum ta ondala penkuat daga jing Sngi jung mi. On pelong yung ikibabit dor nak mentagi sakramen jong kani ke jing iej bakrau bor jung mi. Tekar hai kun ragi ni jikarhu halor kani ke sikan mau buram iki madas de ki kemi ki kpa ki kemi jong kani ke arshidai sengi ki ba hak ni ke sengi ni ai ke jing iej bagi jikarhu penwan hiar halor ki kam apostol ke jong ki. Bat kum jur halo usyakri jong mi berakhi mentagi ni dap sau husan snem ke jing long ling do. Ai begini ke jikarhu bagi jiap lem ke jong mi kanwan ra ye ke jing ai ki bakar pangtam na ke donuat blai ke jong mi ling bagi ni sai lem jong ka kami benek beratisi bat jong josep bakut. Ni padi kini baro dau Kris utrai jongi. Amen. Utrai undar ringkat bat pi. Ringkat bat piru. Bukan tiu ya lagi do nun. Ngiken Igentiu yak isya utrai. Ong ina inyo utrai kenrad ublai jongi. kasyonghok bat kadai. Dah sisa kalau basyong hok bat kabadai kadai ti jing bagi jing pen em yang iba man ki por bat baro ban yaro yami kunran. Hari khamtam hakani ka por ban yaro shu yami. Habayo Kris kulang bura Paskha jing ilaknya. Dak bau kenya yala ka jong kamet ula penpura ya ka jing kenya barim. Haka jing sisa jong ka jing pna badaka baterwai ladi hami nak mentaka jing pen em yang i ula pen i ba ulang uling do kaduan ba ukulang bro juga jing kenya. Namar kata habala dap mia daga jing kemen Paskha manla kari malaka jai Hynriew karisa daga jing kemen badwat ki bor beneng ring kami ken huan angel ki ruai lang ya taga jing ruai yaro klemkun. Jong
Hosanna Shalom, why Hosanna Klempun, why Hosanna Yubei Chunon. Dashi siya malong bakuoy ko Trai, katamay juko jing kuoy baro. Namar kata ngi kerpat yumi tu pen kuoy pe kentagi ni jing terwai jungi, dek payu man siam jung mi kum jar halo jungki, bakin dup kelalong yangi kamet bagasnam jung Trai jungi Yesus Kristus. Haka pobla di no yu bala kamon sobha, ula pleng jing syashitom, ula shim yu kupu pada kaba aingu yami, ula kedia yu ba ulai laksenran uong. Tu shim bat tu bam na kani pi baro na mar kani kalong kamet jonga ya kaba on IT na kabanta jong pi. Aga juga kom lalai ba mula shimi ke kuri, barang ba ai ngu biang yami, ula ai ka halag senran uang. Tu shim bat to di nakani pi baro, na markani kalung ke kuri juga senam jonga, juga jutang bat mai bat bam jukun. Ya kawan penmi nak benta jong pi bat nak benta babuan, ya kawan ma biki pom. To le ya kani ban kan mau yanga. Kajing maya juga jingan. Katasin bangi bam yuniruku, bangi dinakane kakuri, ngipen benar kajing yap jong miko Trai. Namar katang bapan mentai yang jia ba jimi pa jong ngi terwa hami ko Trai pu juga jing em bari khuri juga jing pen em ngida aingu aidam namar bam la nyau ngi ba bet banyak ma jong mi bat ban syakri yami dak basurin ngi kerpat yami bangi biyo pentalem hakamet bagasnam jong Kris ngilong me penitli ka wei do man siam baku kan mau ko Trai ke balang jong mi ke bela priang hasata ka persai patu penjana ya kata kajing ian ringka bu syakri jumi ukupa bu Ibu Francis Archbishop Victor Lingdo pat baro kilengdo to kan maula mi himen para jungi sna bakantai ki biyo tiada bakarman ni kajing mi pan dia baro ibra klan ok ta kajing snai jumi to priang iki sya kajing syai ka khamat jumi to isne yung ibarong ikerpat yumi to thekar hai kunrat yakini ki jingkar khu halor kini kilong kumi ki bangi kan mau buram ki mentagasni ai ba maki kini og jiko jingkia ai ba maki kilong ki apostol jiko jing ien haka yeng asam bat khamtam haka jing yarap lem iki khun bang yo so ka jing khot ka jong ublai kum juro nak menta jing au syakri bariat jong mi haka ni ka jing rakhi ka jing dap sau san stem ka jing long ling do nang yo ban yai shaprang kan kon ngan khialem ba ka jing rap lem ka jong mi lem ba ka jing don jong ka jing e sebun lem ko jong mi baringkal bakabret hisi bakhu ka kme jong blai kum juro nak menta kitu ki ba khot kerpat bantuai lem kerpang e nak menta joki bakini ki jikarkin wan ya lo ko yigasam haka baka kme blen kan kudub e yaki kan betelanti yaki barkin yo ka jiko jikia ringkal baka jing don jongka ringkal bu josep bakhu kurim jongka ki apostol bakhu baro kiri khu ibla penso bha yami patang lepatang induk long ki babit ban yo ban talam haka jing im bom jukun babangin yo ban yara berba pendan buram yami
dau kuon jong mi u Yesu Kris. Dau lembat u bat hau kalong hami blai kupa badon bor. Haka jelong kawe jo mensiam bakuat baru akaburan baga jingi aro junom la junom. Amen. Tongin ya duai kumbala hukum yunong pandembat kumbala hikai di kaktin blai nginuat bandong. Ko kupa jongi ubah Bening kalong kabakuy kakerteng jongi. Kanwan kahima jongi kalong kamon jongi. Haga kendau kumbah beneng. Tuai ni menta kejimbam jongi Kabahala kasih. Batuma Batemabi keringkang jongi. Kumbayro ima bibele jongi. Badwalam ni syari jeng shoy. Henriew pelai yang nagasiu. To pelai ripa ko trai ni kajing sniu baro. Hakajing sebun jongi. To ai jing su jing sanyi kisi jongi. Kanang bata kajira bu jing snei jongi. Ngin lai berbuat ni kapop, bat ngin yo jia da na kajing cincar baro. Kat bangin dang ap kumila dia kajing kermen bakuoi, bagi jiwan pat jong nong pan im jongi u Yesu Kris. Namar kajong me kalong kahima, kajong me kabor bakaburom, junta bajunom la junom. Utra Yesu Kris nong kipasol jongi kajing sung ay api kajing so jongang ay api. Wat pagi pop ni har kajing juga balang jongi, pada kajing sebun jongi, to ai kaya kajing suk pada kajing atuli kawai kat kum kamon jongi, mameu imbat basun syar junom la junom. Amen. Kajing suk jong trai, kandan berboreng kal bat pi. Ringkat bapiru. Kaya terwai kada kajing suk iwei ha iwei pan. Kulang brojo play miu bakit no kipop kapertay tus no senayangi kulang brojo play miu bakit no kipop tus ngau senayangi kukulang brojo nguplay miu bakin hoki pop kapertay tuai jing suk yangi. Akmiu Yesu kulang brajong blay. Akmiu tau blakin noi pa papertay Yesu itu iblakot. Siya kajing kawai jong kulang bron. Bukin rat ngamlong masyonghok, manwan rung poking yeng jonga, Hynriew syuong tangka kakin, bat kamansim jonga kan saksaya. Shispa prapopra, marjirwa shispa prapopra. Atrang yami Jesus. Ulang bayi
Rakastan bai baro subhai shemna kontibeneng keslag balai fufra ngesia duai ketika komenyon mensiam. O Jesu jonga ngangai sam bamedon teli hagsa kamen tam kaduan ni yemi na Lord ki baro ban ngatrang bamenuan apo kamensiam jonga namar menta kami namla bantiang yemi hagsa kamen bakui tuan apo kadolu jonga hagajing long mensim ngapiam yami halaga doanu ngapiaso yaladi badmi wadsya ban klachu nami Tetapi yanga to sumari hikum jonga ong utrai ngan pan ukpa bodun ai ya phi uwei pat unang pentengan uban yai sabat phi junom haleluya tongin ya duai ko blai badan bo baro bai im junom mi bla pen pai biang yangi sha ka jing em bom jukut ha ka ni ka jing mi par jong kris to pen roi hangi ya uso jo sakramen Paskha batot he aki do no jongi ya ka bor jokoni ka jing bam ba pelayim Tegar hai baro kini kijing tu kijing kerpat kijing kerhu halor ni ki Mother's Day ki long kome jo kod Trai jongi bakin yo kijing kerhu ki ban ayaki ya kijing kemen ke ban yai ne apat ki shudam bar yanga usyakri bariat uba rakhi ya kani kalingko sausan stem nang yo shushu kijing kerhu ling ba kijing ai ba spontam ki jongmi ling ba ki asylum jo kome bne ke pratisi ba ujo sebakhui ikini baro ngipan dau Kris utrai jongi Amen. Trai undar ringkat batpi. Ringkat batpiru. Blay badon bor baro ukpa badukun badu musim bakut unkar ku ya pi. Amen. Welek suk ban ei bad ban syakri ya utrai. Ngis songo ya ulay. Arspa sanponyo. Shim number jirwai arspa sanponyo.
Kaburam kan long hak pa pada kun pada mensim bakun. Kembalalong kemaningkong kemjumenta bad barabor jenom la jenom. Amen. Ko donut bakutamu Jisu. Oi ayengi komaria nong yarap ki Kristan. Ai nakabanta jengi. Keketeng pa pada kun pada mensim bakun. Amen. En yaro yau Yesus Kristus. Jenom la jenom. Amen.